tại kiến yang pasang sukses musik yang thêm trong mặt hai ta sa chung mặt này trong phá sinh anh đến những cái phá trong Yesus trong cuộc của trong phá Maria Kristus pun penuh berketian Mulai Maria keberapa dengan ai Utra dan bapa lakukan kehidupan dengan ai Balakukan kehidupan pada jumpa Yesus Maria berkuih kami jumlah dua mentah jengi kenapa mentah kepada jengi amin Penada jengai mi jengi jumpa walaupun Malaiknya bersya itu semua betul dalam syariatnya amin. Oh, name. Haka kateng upa badu kon badu mensem bakoit. Amen. Kajing e jung turai jung yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lambat kajing selog jong mensem bakoit kinan rengkat bad pi baro. Kohan men ko para how try Jesus Christ ko kena baik
menta kasngi lapoi ha kasngi utrai ke bakhadu jong onel usnem bat ha kasngi belai banwan ngila sedang pad ka ayom thamai ka ayom adaben ke bangi penkrek na ke banta kasngi kraw kasngi Christmas berkumcuru ngilai poi usnem bathamai jong kabalang usnem bi ha kanai kasngi kijing pule barolai zale ki khot ko wereng ep pangin pusan chpang ujisu usim jong kaperthei om dei usim ubalong usim kom kane ka juk jungi bamanta basansyar dakabor ka jungu hanrei ujisu sansyar ka perthei barok wei kum usim da ka jing mu long sim jong ka jing teu kwa yang aye phiru ken ko hanmen ko para ko khana ba bangi don kata ka jing ko mau ni haban keli la de hato manga mapi ngila sakri nem yaw ne sim jong ka jing ha ka jing ka junga ka jung pi la da manga mapi ngila landet nengim la ban sakri yu da kata ka jing ka ba ula ai hangi to ken ngin pan map no trai khnang ba leng ba ka jing map ka jung leng ba ka jing sat ka jung ya ki pop ki sang ki jungi ya ki jung dana breu ki jungi ngin long gitar ki breu ba khut bat ki babit dor bantrwa ya kane ka jung maya ka bakrau te kumta da ka jing sngurat ka jungi to ken ngin dem ngungon ka khli ka jungi hakjat kadik phanau kris ngin pan map no na ka banta ki ne ki jung dana ki jungi nga pla hau ble badan bor baro badia phi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da ki chung prokhat da ki tin da ki kam da ki chung leklet da ki chung le pala junga da chung le pala junga namar kata kerpa di kamaria bukhoj kabai sa gathe soti ya ka angel bat ki rukhoj badia phi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama pigi pop jungi unyalamingi sha kachung bom jukut
haduai Goblay badan bor baro ba em junom melamon ban pantamai ya ki e baro hau kon ba e jong me us em jong kapertei tos ngeu bha ban ai ba gajin thao baro ka wei enda la pan laj yaka na ka jinglong rau kan sakri yame us em bat kan ya so lang ha ka ba yaro yame klem sange dau trai jingiu Jesu Christ ukon jong me ube em bat basun sha rengkat bat me ha ka jingilong ka wei jong omen sem bakut ublei junom la junom amen Kacing pulih na kita Ezekiel na tulupa. Utrayu belai ongkum ni hakme ngadala dehi ngan yit ya kilang brod jonga. Pat ngan wad yaki kumba unong serai wad yaki yala kakenhun haba katu kat ni kilang brod jong u kisya pen sapret keleng kumtaru ngan wad ya kilang brod jonga pat ngan sawan ya lambiang yaki nagi jaka baro hakiba kila siapin sepret ha kata kasngi lanot kabadum yongit ngadala dehi ngan salong unong cerai ya kilang brod jonga pat ngan sapen jat hat yaki uong utrai ublei ngan wat yaki balaja pat ngan wanya lambiang yaki bala sakma ngan sop dawai yaki ba lamensau pat ngan pen klan yaki batelot bat yaki ba sengai bat kiba klan ngan sumar ngan psa yaki hakahok ya pipat kukun hun lang brod jonga kumni uong ublei hakmi ngatien bisyar hapdeng kawe kalang brod bat kawe pat kalang brod hapdeng kilang brod sendrang bat kilang sok mok tien jong utrai na kasam alpulai kanambar nrius pa kandai pupra Kasam alpulai kanambar nrius pa kandai pupra
kejung pulih na sithi banukung Paulus berkuj syaki Kristnan hakorin. Go para ya Kris dapin nipat ha kejung yap usok nukung jom kiba ulayo thiano namarba kumba da ubre ulawan na kejung yap kumta da ubre ulawan na kejung mepat jongki payap namar kumba u adam baro kilayap kumta ha Kris unsapin mepat ya baro Hendrei ya uwe pa uwe halaki pali ukris usok nukung bat nangta haga jingwan jong u kito baro kibalong kijong ukris hadin kata uwan kecingkut haba un aiti ya kihima haga tin ublay pa nda ula penduk thiau ya baro kejing sensar kabor bat ke itiar nama udai ban sensar kat tat hado ba unda pendam lut ya kinong shun jong u baro haba ki kechat jong u bat kanong shun ba khadu kadai ban penduk thiau ya kejinglong kejingyap bat haba pendam lut ek baro bat haute ukon ru unsa pendam yala de ha ta uba pendam ek baro hapo jong u kumta ublei undu blong barbor ha baro tin utrai Swabhayam try don rain card bat pi ka jing pule na gospel ba khoj kad kum u Matthews ka brom hame go try Hakata kapor ujisu long hala kisenran habau kono breu uwan hakaborom jungu bad baro ki angel lembadu te unshong halor ka khet badon borom jungu hakma jungu ki jaj ben reu baro kin yalum bad un pan khlad yaki wei na wei pat kumba unong ap open khlad ya kilang brod na kiblang Padun bu ya kilang brod ha kamon jong u Henry ya kiblang ha kadiang nang ta usim unong ha kito kiba ha kamon jong u ale phi kibala kerku ukpa jonga toshim ya kahima balapan kre lapa na kabanta jongpi nado balaseng ya ka prathei na ba ngalatngan te pila ai jin bam yanga ngala sliang te pila ai jin de yanga ngala long umender te pila khot ying yanga ngala leng khoj te pila pen kop pen sem yanga ngala pang te pila wan ban chungo yanga ngala shasat bandi te pila wan pej yanga kibahok nang ta kinjubab yu kotrai menoken ngilayo i bametngan bat ngilai bam yame lane mesliang ngilai jindi yame meno ngilayo i bamelong mender bat ngilakot ying yame ne ba meleng khoj bat ngi pen kop pen sem yame bat meno ngilayo i ba me pang ne mesha set bandi bat ngilawan pej yame
Deus im olo jubab yaki shisha ngaong hapi kata sen bapile highway na kine ki para barit jonga pilale yanga nangcha unong ha kito kiba hakadiang jongu pi kibala shatim ki late no nanga sha kading bom jelip ya keba lapan kre na gebenta uksoj bad ki angel jongu naba ngalatngan te pimsam lajin bam yanga ngalas liang te pimsam lajin di yanga ngala long mender te pimsam lakot yeng yanga ngala lengkoj te pimsam lapan kup pensam yanga ngala pang bad ngala syaset bandi te pimsam luan jengo yanga kumta kiru kin sapai kten yu kotrai meno ngilayoi bametngan ne bamesliang ne bamelong mender ne bame lengkoj ne bame pang ne habendi bad ngimsem la shakri yame te unjubab yaki shisha ngong hapi kata sin ba pimle ya iwe na kine ki barit pimsem lale yangaru bad kine kin leino sha ka jingpan sutam bom jukut Henry ki ba hokpat kin leit sha ka jingem bom jukut ka gospel try jingiro yame ku Chris Kohanmen kopara how try Jesus Christ bat kumju repi ki hab ki barit mentagas ngi ngilapoi ha kas ngi try bakado jong ne usnem jongi bamenta bat has ngi nguble banwan pat ngin sedang ya ka ayam ke batmai bat kumju usnem batmai ha ka balang ga jongi te hagane gasngi bakado jong no snam jong kabalang jongi kabalang ka khot ka wer nga yapi bangin puson shapang kasngi krau kaba ngirakhe menta kabade kasngi krau jong utrai jongi u Jesus Christ usim ka perthai solansar u Christ usim jong ka perthai solansar kane kasngi krau kabang yarakhe manta kasngi kam dalong kabarem hadu kata ya kane kasngi lasdang da upopayos ubakadwe house name khat khandai ar pusan lasdang da upopayos ubakadwe house name khat khandai ar pusan haden katma ba akabaar ngitiba hakatokapor jong une upop nokpa baku jungi upayas ubakadar dang syukut katma ba akabaar te kibriu hakatokapor kilasdang banduno ya karukom maneblei kejongki kilasdang banduno ya kajung it kajung blei na kajung im kajungki kilasdang banduno kata kajung yalong kawei kilasdang banduno kata kajung yamap markeliang namar ba kajuk kebatmai kalasdang ban sunsyar ya kajeng im jong obreu ka teknologi ka bangi ong kalasdang ban sunsyar kibreu kilasdang ban perkhat tang na ka banta ya lade kim don shu kata kajeng i joblei kim don shu kata kajeng i kajeng yamap ya ki parabreu ki jungki ya ki ba ki bathon ki jungki te ha kum ha kana klimat ba ka jaj ban reu kalasdang ban du no ya kata ka jaj ban reu kabai yoblei kababuram yoblei ukpa bakho jungi upopayas ubkhadwei usdang ya kane kasngi krau ujisu ukris usim jong kaprathai solansar kaprathai barokawei yole se phikli hakano gurkom ujisu long usim yole se phi kibashong haying bad ma phiro ki hep kibaret kibayo kibayo sngawe kasur ko jong trai mandaga step yole se piong hakano gorkom usim ujisu long usim jong kaprathai barakawai
ngitip syai ujisu long usim kum jong kana ka perthei jingi mentang pitip syai usim ulong kumno udon kahima kebayar si kilometer ne ar kilometer ne kebayar daki hajar kilometer hanrei ujisu usim ujongi ukhamyar kahima ka jungu ban yakiwe kisim kahima ka jungu kasdang nabasdang ka perthei bat ka kut habakut ka perthei kabamut ha ka perthei baro ka wei ujisu ulong usim kahima jungu kamdon jing sedang kahima jungu kamdon jingkut ban yutip ba usim jong kana ka perthei jing yementa udon kisipai daki suloi daki som daki white daki bom ne kino kitiar peniap hanrei ujisu usim jingi umdon kita kisipai kibara da kasuloi umdon kisipai kibara da usum ne kawaj ne daki bom hanrei kisipai jong ujisu kidon ka jing namar ujisu usun syar ya ka perthai borok away om da ka bor met ka jingu henry usun syar ya ka perthai borok away da ka jing ka jingu da ka jing map ka jingu da ka jing hikai jingu ban ya long ka way den mata ka daw kahima jong ujisu ka kham kraw ka kham yar bat ka kham scam ban ya kahima jong kisim jong kane ka perthei kane gede kahima jong ujisu kane gede kata kahima jong usim jongi usim obakrau ubangi rakhe ha kane kasngi kohan men ko para ujisu haga jingpule ka gospel ka bangios ngau menta ulong usim hai ki ar banta kat kum ka gospel ke bang yos ngau ujisu ulong usim haki ar banta benengkong ujisu ulong usim ubapej bakmi yala ki jong kilang brot kumbau ong kumbang ilayos ngau na kajing pule ke benengkong na ka kitab Ezekiel na ka kitab Ezekiel ka kerensai yang abadepi bau jisu ulong usim jong kana kepertei ubalong unong ablang berat ubalong unong ablang berat ujisu haba ulong utau unong ablang berat upe yukmi ya kilang berat jung da kajing upe yukmi ya kilang berat jung da kajing lui kamen sim kajing upe yukmi badu yada ya kilang brod jung umdon kata kamen sem ban penrem yaki umdon kata kamen sem bangang aku abandu no yaki henry udon kamen sem jing yaki kata kamen sem baloi loi ban pej ban kmi yaki den mata kadau haba uyoi bawe ukunlang brod jung ujano nakasem ulai wat yau to we ngiyos ngeu naga gospel bau jisu unong ulong ap lang berat babaha haba jawe ulang berat u ino ubuno ya kito gi kendai hakawe gi jaka ulej banwat hadu ba uyo ya to ulang berat beleja kanu jisu ukwa yangi kilang berat jung bangin don rengkat badu kano jisu unong ablang brod babaha jungi upe yukmi yanga badia pi man kaklip mat man kapor kwa yangi bangin jarngai naka ying ke jungu kwa yangi bangin duno ya ka jing ke jungu ya ka jing snai ke jungu udon man kapor rengkat bat ngi walada mangama pi ki kon ki jungu gilang brod ki jungu ngi pet jingai na ngi kentaj ka jing ke jungu ngi kentaj kata ka jing pej ka jing khmi ka jungu da ka jing da ka jing lui ya kata ka jing ya da ka jungu yang ngi kentaj no hanrei ma upat kentaj yang uan ban wat yang badepi uan ban khot biang yang badepi une udeus im ujongi
de us im jong ke perthai bamenta us im bamenta pat ule kumno la da ja wei oh maja mentoi ayu yang bangal yuat yau to wei ulang berut belaja mentoi ayu yang bangan penlut kapor ke junga ngan mentoi ayu bangan penlut di kaspa ka peu junga na ka banta wei ubaja us im jong kana ke perthai unle komta yoi hakanai kajuk kejungi menta hoi ngimdon gis im hanrei ngidon ginong sensar ngidon ginong sensar kari karai kejungi keperthai jungi bro kawai kile akumno habadon ki baja habadon baja ayu ye kiwei kimdon jing perwana ke banta jungki kimdon jing perwana ke banta jungki i kin majah haki i kin malek kat ke bakile kimdon kata ka jing Kimdon kata ka jing kwa ka jing trang bagi kon ki junga ki haban long ka wei bat nga han reu neus im jungi ubadeu jisu u kwa yangi bangin ye long ka wei bat u ha ka jing ha ka jing loi ha ka jing khoj badu kwa yangi man ka por bangin yo pediang ya kata ka jing ka jing ku jing u menta ha ka ne ka perthai bad ha ka jing em balawei jungi kan mau u jisu udayus im uba khot uba weringi uba kwayangi bangin yalong ka wei rengkat badu kabaar pat u jisu uwan sakanek perthei kumus im uba sanshar ya ki wei hanrei uwan ba ki wei kinwan ban sanshari u hanrei uwan ba mau un sanshar ya ki wei u jisu uwan sak perthei ba ki wei ba ki breu jong kana ke perthei ba ki khon ki jungu kinwan ban sakri yo hanrei mau daladi kumusim wan ban sakri yakiwei wan ban sakri yakiwei hato donus im ha kana ke perthei uba sakri yalaki jong ki pan hato donus im hakane ka perthai jungi hakane ka juk jungi banta uba ong bangangan sakri pi ngangan trena ka banta jung pi hato donus im uba hakane ka perthai hakane ka juk jungi banta ong bangangan saja ki kijat jung pi amdon hanrei ujisu us im jungi uwan ban sakri walada deus im hanrei uwan ban sakri ya ki khon ki jungu ya ki breu ki jungu Upan ya kata kedak kasin bawan ban sakri ya kikun kejungu kumusim ha kamit kawai bakadu usaj ya kikejan jongki apostol. Upan pau kata kajing kloy jungu ban sakri. Mangamapi ngide kikun jong uneusim ujisu. Ngide ban po dia kanuksa keba uneusim ulapan yangi. Ngimdai ban wat baki wei kin sakri yangi ngimdai ban ap baki wei kin sakri yangi hanrei ngi ken lad dalade nongkong na sabe ngi ha ban le saki wei ban sakri yaki kumba ukpa ba khojingi upop Francis uang habangi de habangi long kinong yalam habangi long kiba pej bakmi ya kipai ki jungblei ngide bandon kata kajing sngew ya kajing sma jongki langbrot kane ke bau pa bukhut ukhot wering ip ke bamot bamangi hi ngide ban yalong ka wei bat kito ki pa ki jongblei mangi kiling do kiruniam kiring ba balang ne kinong tre balang ngimde ban a baki wei kin sakri yangi hanre mangi ngide ban lej yaki ban sakri yaki ngidai bandon batki ngidai ban yalong kawei batki patki jong blei habaro ki kam ki bangile ngidai ban yalong kawei batki to ki patki ba ngi sakri kane ka ba ujisu dalade upen bat kumjuru pa ba khujingi upop Francis ukhot weringi bangin don kata ka jing yalong kawei batki patki jong blei kumbau jisu long sim ubasa kri ki wei ngiru ngidai ban long kita ki breu ki bakloi ban sakri ya ki wei kumbau sim jengi ulahi kayangi saka wei pat ujisu ulong sim ubakloi ban map hato pilayos ngeu nem hakai history
hato pila pule na em hakikot ki jung pi badon usim uba sa yap thadrong hakajing yap thadrong ga jung hakajing sa ban ben jung kat kito ukloi ban map yakiwe em ompat judon Henry usim jungi Jisu hikai yang abadepi wat hapdeng ga jing sa ban ben wat hapdeng ga jing sa sitom ga jung ukloi ban map ya kito kibale ben ya kito kiba penyap ngide ban bud ya kanuksa jong neus jungi ngide ban bud ya kanuksa kaba mauhi dalaka jong jeng upen yangi kai yang abadepi nang dapat sakawai pat kabang yos ngeu naga gospel kaba manta kesngi Jisu udayus uba sensyar adu deus uba bishar hak ya kibreu ki jung Jisu deus uba sensyar kat kum ka jing jonga bad jong pi kane ka kabang yos ngeu naga gospel kaba manta kesngi ha kasngi bishar Jisu unwan kumusim hakmat jonga bad jong pi ban mangi daladeng ha ban lej hakmat jong neus ni ha Jisu un sapej sakmi yang abadepi un sap bad ki batlot bad ki breu ki ba syakan taj ki breu ki ba pang ki ba sitom ha kane ka perthei hato mangamapi ngidon na em kata ka jing ya ki breu ki ba duk ki ba toy hato ngidon na em kata ka jing ka jing kloi ban yarap ya ki breu ki ba pang ki ba sitom ha ka sunong ka thau ka jungi hakari ka raj ka jungi lada mangama pi ngi kenta ya ki breu ki baduk lada mangama pi ngi kenta ya ki breu ki bapang ki basitom ki breu ki basosat ha ka jungi em ka jungki ngi kenta ya Jisu balada ngi kenta ya ki ne ki breu ki baduk ki batoy ki baduk ki bakerdu ki bapang ki basitom lada ngi kenta ya ki klempep ngi kenta yo Jisu haba ngi kenta ya ki haba ngi kenta yo Jisu ru unsa kenta yang badiapi kini ki bro ki basa ka diang jong Jisu Jisu yang komno menungi me bamelong ubaleng khoj menungi me bamelong uba mepang ne medan habendi menno ngi me yo lese mangamat piru ngin sakeli yo Jisu hakas ngi jong ka jing bishar bakadu menong me ko Jisu hanreu Jisu uang yang abadepi katasin kaba pimsem lale ya kine kibreu kibaduk katasin kaba pimsem lale ne kaba pikanta ya kibreu kibapang basutom pimsem lale yang pilakan ta yang den mata kadau ngin sa yo ya ka jing bishar ka bahak kabadai ka jing panrem ko hanmen ko para hagane kasngi bangi rakhi ya kas kane kasngi krau Jisu Chris jong ka perthai baraka wei token ngin bud ya kanuksa ka jong nengkong na sabe ngin IT la de yu bangi long kilang brod ke jong but ngiru ngide ban long kita kinong ablang brod ki babha ban bud ya kanuksa ka bau Jisu ulapan yengi But bangiru ngilong kita ki breu ki bakloi ban sakri ya ki wei ngimde ban aba ki wei ken suwan ban sakri nga hanrei manga ngan bud ya kanuksa jong neus uba kloi ban sakri ya ki wei bat kum juru bangin bud ya kanuksa ga jong kumus wala dangadan hakerdan ka bahe ngakloi bas ngutu ya ki wei ngakloi ban map ya ki wei haba ki don ka jing bakla hak yanga bat kum juru bangin la bandon kata kajing pediang ya kino ki breu ki ba ngi kendu ne ngi syam ha kajing kajingi wala de ki breu ki baduk ki batoy ne ki balengkhoj ne kino ki jaj breu ki ba ngi kendu ha kajing jungki ngin pediang ya ki ngin long kita ki breu ki bakloi ban kener ki kti ban yarap kenang ba ngin yo ya kita kijing kerko kijingu ha kene kijing jungi ki bamanta bat kum juru ha kijing balawei jungi an yo Jesus Christ
trong nghìn yang và là cái trong cái chừng ấy Nambar lai spa merupai. Nambar lai spa merupai. trong ini aduai ngia kerpa dia boleh kupa jungi ubashat kemen ha ke jung job jong ukun jung u Nak bentau bab kujungi Bishop jungi kiling do bat katkes bakin do bele ban shakri kham skam barabor ya ukres us em jungi ngi karpad ame kutrai nak benta karam pe kristan jungi bangin dub ya kitlang baro ban penlong ya kahima jong kajing ej bat kajing suk ngi karpad ame kutrai nak benta iwe pa iwe nangi bagi cing berkat ba uji skres usmar ingi shelter kadu penslur ngi bagi nak skam batu ngi kerpat me kutrai nam tagi kristan kibala shet kala ya ukres daga ba sungtu ya gajing la bakla bakrau kindup sha ba en pen ko en sa ba en da da u ngi kerpat me kutrai nam tagi breu baro ba kindup pedang ya gajing map bat gajing penim kaba ukres utarwa ya ki bandup ya jing penim ngi kerpa de me kutrai ngi duai nak benta jungi wei pai wei ki basi menta ha kanai kamas ka bakhot pangilaban pediang ngu jisu ko mukres us em jungi pangilar ban bod ya nuksa ka ba ulahi kayangi ka ba ula peni yangi da ka jung em ka jungu ngi kerpa di me ko try ko pa ngi ya ro ya me ba me la ai ya lau kun jisu balong nong sarai ba dus em jungi ai ba man sem apo jungi un pen scam yangi hau ban ngin du pediang ya u da ka jing kemen ha ba ngi yap mau bi matasin shar junom la junom amen Selamat siang. Musim ke nambar lai spa nyok hindai.
Kanambar lai spa nyok indai. Kedua ko para baga jengkenya jenga bacong pi kan long mapedang tu nak madu bleu pa badan bor baro. Kat bangi terwa hami ko try yau jengkenya bapan Yesuk ya ke judgment reu ngi kerpat red bau kon jong mei hi un ai ha ki breu baro ya ke jing ai e jong ke jing yatli bad ke jing suk dau kris utrai jongi utrai dan rengkat bad pi to kan tu yala ki danot tong ngai utrai blai jongi da sha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bakhot ko blai badan bor bat bom jukut namar melapan sle yau kun balakha marwei jong me utrai jingi Jesus Christ
da kong pnyang jong kajing kemen kumuling do bom jukut badus em jong kajin tau baro kenang ba da keba utrwa yalade halor kaduan jong kading pna kumu jingkenya batlem banwan ra hangi ya kajing suk ulala ban pendep ya ka kamba pela jong kajing suspa ya uben reu Banda la pendam ya kijintau baro hapo kajeng sinshar jengku undrwa sha kaburam bom jukut jong me ya kahima bom jukut bad basolun sar kahima jong kajeng shisha bad kajeng em kahima jong kajeng khot bad kajeng ei kahima jong kohok bad kajeng ei bad kajeng suk bad namar kata rengkat bad ki angel bad kiruk ki arkangel ki kasem bad ki hima bad baro ki paj belen bad ki bor chong ka beneng yirwai ki jingwai roya me bad ngi pen bana klem sange Da shisha malong bokot kotrai katme jong ka jingkoj baro namar kata ngi kerpa jeme topan khoj pan kentang ya kine jing trwa jungi da ka pa yam sim chongme kom kam jer halor chungki bakin kelalong yangi kamet pat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ Hakapor Vladino yu badala kamon snobha ula pnyang ya ke jungsha shatom ula shim yokpu badak baingu yame ula kediayo badol ay hala kisundran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba naiti na kabanta jongpi Haga jukerkom enda lalaya bam ula shimya kukuri badak banyu biang yame ula ay halagi sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom chukut ya kabayan penme na kabanta jong pi bana kabanta ki babun na kabanta ka jingmap ki pop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya ba kajing mi pa jungu ngi trwa me ko tra yu ko jong kajing em bad ya ko kori jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi ki
kibabit baniang akmat jume badban sakri yame da kebas ngeurit ke kerpad yame bangi bayo banta kamet bat kasnamu kris ngin long kiba kapanyatali kawe daw man sem bakoy token mau ko traya kabalang jume kabla priang setelah ke perthei bato panjanaya ka ha ke jingi rengkat badu Francis pa bakoy jingi wal bat marwen bishop jingi ka kanhon ki bishop bat baro ki lengdo token mau lem ruya ki handman ki para semrang bat kentei ki balayothia da ka bakerman ha ke jingi pat bad ya baro ki balaklat no ha ke jingi snei jume to priang ye ki sha ke jingi sha khmat jume to isnei yang ibaro ngi kerpad yame barangkat bat kamariate seti bakuj kakmi jongoblei jesa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kirkuj ki belapen sno bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bentalem ha ke jung embom jukut bat pengenira bat pendan borom yame daw kun jume u Jesus Christ Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ag jing long ka we jong men sem ba ku barok baram bar jing ro chunam la chunam abang itu wai kena kejung duai kena kris hi lahikai ngi ban duai to ken inai ti la dehu kenang bamangi ilaban pediang yu ku musim jungi ban ngin bot ya kejung em ke ba musim jungi hi ulapan i ban lahikai yang i ban em ko pa jungi ba neng long ko neng jume bahala kesngi batamam ini kerengkang cumi kumban berugi maaf sebelah snew ini berwad alam ini syak kejung shoy and red penlaj ini na kebas snew to penlaj ini ngekerpat ke try na kejung snew baro ha kejung sebon jume to a jung suk jung sanya kisngi jungi kenang ba da kejung rap kejung isne jume ngin laj barabor na kapop bangin yo jung yada na kejung jenjar baro kat ba ngir ngap kmelanti ya kejung kerman bakuj bat kejung wat pat jong nong penem jungi uji sukres Kotra Jesus Christ me blonga di apostol jungi kejung suk ngai api kejung suk junga ngai api wat pe je ki pop jungi henry ya kejung ai jong ka balang jong me bada kejung spon jong me to ya ka ya kejung suk bat kejung atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi berpasan syar junam la junam kejung suk utrai kadan barabor rengkat bat pi to ngini terwaya kada kejung suk iwe ha iwe pat Hak mi kulang berojong lei, hak mi bukin na gipop jong kapertei, suk ya gitu bala syakhat, syaga jeng kawai jeng kulang berot.
Ko kan rat trong hop na man rung apo ke yin ke jenga han rei shom tang diktin ke man sim jenga kan sakia. Mission ke jumlah yang nambar sispa prapunya. Nambar sispa prapunya.
kebekerpang pemelayan kam tame kane ketulit nadi pemelawan rum ha kalenut kejungi melawan syong melawan sareng kan bani wala da melong usuim jungi melawan redi ladi kejisu da pamewan syong rengkat bani kejungwan kejungi hangi kejisu kawan ra kejungi kawan ra kejung ku kawan ra kejungi snei ha kejungi kejungi menca bad ha kalawai ko jisu bi ja den mata kedau ni wan manai di ladi hame panginang yo susu ka bor ka sot panang em kejung em ka babha pangila susu ban pediang yeme kum tau sim basisha jungi arkum juro panginang la susu ban samlam ban penpriang lam kane ka gospel ka bame ayangi kam tame bame long muslim jong ka perthei baro ka we ko jisu bi je wan ban simti yangi wan banai bor yangi wan ban yalam wan ban tin lanti yangi bangin ang klan susu kata kajing ejeme bangin ang klan susu kata kajing mane kajing borom kajungi yame kumus em jungi jisu bi ni IT ya kayeng kasem kajungi baro ka we hame wan banai bor yangi pakayeng kasem kajungi at kaperthai baro we kan pediang yeme kumutau sim basisha usim jong kaperthai solen sah tong ini aduai haba ngila yo pediang ya kejen bam jong ka bom yapshu ngi kerpat kotrai bangi kibas ngau krau ha kebakongu ya ki hukum jong kres us em kaperthei ngin la ban em klemkut badu ha kahima beneng uba em bat pasenchar junom la junom utrai dan rengkat bat pi Belai badan borbaro ungkerku ipi ukpa badukun badaman sem bakoid amen tolai suk id basakriyo dry daga jing em babha jong pi Shim kajuwa pengkot na kanamba shispa lai pundru kanamba shispa lai pundru Bye.
how man sim bakut. Kumbak lalong babningkong jung ta berabot jinom la jinom. Amen. Ko alpun sa bakut. Tuduway na kamta Ko jungi. Joseph bakut. Tuduway na kamta jungi. Ko angal bat kiru kuj barok. Tuduway na kamta jungi. Ko Maria ko kumi jong kaching sngaulam. Tuduway na kamta jungi. Teng pa bakun ban sim bakut. Eni ro eu trai Jesus Christ. Jinom la jinom. Amen.